Hakaban ni konge ngakwa ban ai kubli AGP baro ki parabengai hapo jong ka assembly jong ka balang ka jong blay Meghalaya berasam. Ngakwa ban penpau ya ka jing sngongu yo blay sa hisin pat hakan ni kesnem ginio ban penlong ya ka jingseng assembly jong ka balang ka jong blay Meghalaya berasam ha ka balang ka jong blay Hanong Trai. Kaban sedang nadu kah new tarik hadu khandai tarik mentau benai Februari arhajar arposan. Tiha ka jingedei bat kane ka jingseng assembly ngas ngodon kam ya kaban penken mau kat tu kat ne ki jingdon kam na ka benta ki para bengai baro ki banwan sya kane ka jingseng assembly kaban sedang nadu kah new tarik hadu khandai tarik u Februari arhajar arposan. Kabenta kabaningkong kabangakwa ban kentu yaki para bengai ki banwan syakane ke jeseng kelong sngob ha banwan ringkat ki jingduai nadu kapor kaba pipimi le yeng sngob ha banwan ringkat ke jingduai ban pen kentang how try bau try unyo ban karku ya ka jingwan jongpi syakane ke jeseng ki para bengai jong kabalang ka jongblay Hanong Trai kila penkreb bahaya kene ke jeseng bat ki jingdon kam baro na ka benta ki bawan cha kene ke jeseng la penbit penbiang da ki para bengai jong ka balang ka jongblay Hanong Trai tegene ka jaka Hanong Trai kam da jingai na mau sunram ka don tang kumba arpo kilometer aa ka surok kalong ka ba baha henrei ka syu khamrit khendiat bat ka kham kalain tinamar kata katukat ni ki jingdon kam ni sngow don kam ya kaban betha ya phi ki para bengai haba pinwan sya kene ge jeseng haba piwan sya kene ge jeseng haba phimi nalaki jong ki ying sem ge jong phi sngow bha ban mi kham kloi bat ban yat suki khnang ba phinyo ban poisuk sya kene ge jeseng ti sngow bha ban da pej bha ya kalanti ya ge jong phi namar ba ki surok ki long ki bakham ka lain wala ki long ki baharu tindai ka long pede ka badan kam ba phin pej bha khnang ba kanum don kanu ka jingjia ka ba sngosi haba phiwan sha kene ge jeseng ngim kwa ba mano nap deng jong phi ki banwan sha kene ge jeseng phinya kendo ye ge jing e hakilentiat ki jong phi haba phiwan sha kene ge jeseng ni dua yo blay ba oblay un pen poi suki phi sha kene ge jeseng assembly ngin yo ya ka ban ya shikri lang yo try de ka jingkemen bat ba pinlek phai ru da ka jingkemen bat pin yo ya ka jingkar khu hakimen sim ki jong phi ni kwa ru ye phi ki para bengai nda ba piwan sekene ge jeseng pin snow bha ya ka ban pendap ye kichuki baro ba ki para bengai kila pen kre nomor ka ni ka jaka ban penlong ka jeseng ka don betang ka we bet ka madan bat ki para bengai ki la pendap lut ye kisuki baro hakane kamadan bani kwa ye pi baro ki para bengai nado ki heb ki beret ki kon samla ki long kmi ki riurang ba barakhoj ba phin pendap ya kini ki jaka ya ka ba kini ki para bengai ki la pen kre nang ta pat ngi kwa ban kentu ye pi ki para bengai haba pi don hakane ki jeseng ba phin sngo bha ban da pej bha na ka benta ki jingdon kam ki jong pi kala benong ki konjirwai kala benong ki pla kala benong ki no ki jingdon kam ki ba phira sya kene ge jeseng ba phin sngow bha banda pej bha bat ngi kwa ru ba kene ge jeseng kan no ge jeseng ka badap da ge jingkar khu bat ngi kwa ban kentu ya ki para bengai baro ha ba ki wan che ge jeseng sngow bha ban shong bet ha ge jeseng nadu ge basdang hado ka bakot ngi kwa ba num don mano ki benayat kai sharom shaneng kham tam hakapor ka balong jingiseng ngi kwa ba ki para bengai baro ba kin wan chi jeseng kin long ki para bengai ki ba bodrenti ya ka jing tha kumba phila jule akipor baro knang ba kane ke jaka ka bangi penlong kane ke jeseng ngin yu i ya ka buram ka jong blay ngi kwa ban kan tu iphi nadu ka sngi ka basdang ba pinwan chi ke jeseng bat hado ka sngi ublay ru haba ki pajba ki babon bakin wan hakasni Sunday kin le kumjo ya kini ke jing tha bat pindakan mau ya kane kalentiat ke jong phi bo blay unyo bandan rekat lembat phi bat pin poisuk ha kane ke jeseng
บัดสักวยปัดกับบันตากับบางสงอดันกามยากับบันเป็นกันมาอีพีกีpara bengej ke long ba haba piwan sikene ke jeseng sngau bha ban pet bha ya ki jipan kre jong ki para bengej na kene ka balang ki don ki jaka ka ba ki lobu ya ki jaka ya ka ba pin bread ya ki no ki benta ki jong pi ki ba pila pandan kam kala ban long ki kot kala ban long ki plastik kala ban long ki no sngau bha ban bu bai hados bin hakaba kine ki para bengej ki lapan kre knang ba kan nom long ka ba jabo lane kan nom long ka ba tingit na ka benta kisnong ka thau kani ka balang hang ne kala pediang ikene ke jeseng berkumju ru watna kaleng jong kisnong ru hang to kilaya simbentalang hakabanya penyaj ki kam ki jam baro ban ngej ba kan long ka jing mentoy bat kan long ka jing karku na ka benta baro ki nongwan chakene ke jeseng ni kwaru ha keju kapor ya kaban kentu yepi ba anda haba piwan ha kene ke jeseng kumbang ala ong ha kene ki benta ki bashkmat ba pin sngo bha ban syong ha ke jeseng ha do ban dawai ka jeseng ni laju pen kan mau na kapor ba anda haba ladap ya kaban penwai ya ka jeseng pin sasdang banyami na ka jaka ka ba pi syong ni kwa ban kan tui pi ba pin syong hado banda penwai ke jeseng bad ba pin mi ru suki ha ka ba pin wan pai shalayeng shalasem namar ba ka jaka ka long ka ba kham nya ki don ki parking ki ba ki para bengej ke pon kre ha po snong hi te pin mi na ka jaka long jeseng da ka ba jai bar nga kwa ban kan turu ya ki driver lane ki nongnya iki kali bakin snow bha ban ya trelang bat ki volunteers kin ya trelang bat ki police department ki bala penyaj ya kini ki jingyang jong ki kali baro kena bakan don ka ba internet ya kar komnet ya kar komwan bat kanum don kanu ka jingjia ka bas ngausi de kata ka bangi kham kan tu ban ngi kham kwa bang bakan don ka ba bha mo ka jinglek ka jingwan ka jong pi sia kene ke jeseng playo ke jing karku bat pinwan phairu da ka basuk da ka bakmen bat ublen yo ban karku na ka banta jong pi kani ke jeseng assembly sejisen ka bangi yo ban penlong ban ka snem ka dei ke jeseng assembly ka ba chispa khat nyo tingi aingu yo blei ba ublei ulanang karku la ka jong ka kam bat ka balang kelanang roy kelanang kraw kelanang bon ki para bengej ki bawan si ke jeseng kelanang bon ki men sim bukodor ki batrang ya kaban yo ya ke jingkar khu naw blei bat ngej ba sa sin pat kane ke jeseng mentai ke snem kan long sisa ke jeseng ka badap da ke jingkar khu bat da ke jingkimen ti sa sin ngakwa ban kan tu e ji ki para bengej sngo bha ban wan che kane ke jeseng da ke jingdwai sngo bha ban wan che kane ke jeseng da ka ba pen kre bat sngo bha ban wan cha kane ke jeseng da ka men sim ko kemen knang ba ngiru nginyo ban ya kemen lang lembat pi ha kane ke jeseng ngangej ba ublei unyo ban dar kat lembat pi to ublei un ip ke ko jingkhia un ip ka men sim ko brahem knang ba ka jing sekri ke jung yo try ka nong ka badap da ka jing kar khu ublei unyo ban kar khu fi ngin sayo i pat ip ha kane ke jeseng assembly ka ban long hanong try to try kar khu na ka ban ta ka buram ka jong blei amen